Kumway na kinaka school SSA ngadap da kajing susi ngadap da kajing studio habang ui ya ki kijingjia nakamta kajungi kum kinaka SSA nganget pietip iya kata nganget piu iya kata bangi kinaka SSA ngide kiwe kinaka kibadon na po kabri uhanyo trep bada po ka jela mekhaya kibangila sya iben hakibor badai pet khamtam hakatanat puli keputi la bun teli kisnem nilai syakri ia kakam kajungi ban kentiu ia kapule keputi haki jaka ki baper ki skul baper Henry habang apet ia ka jinglong ka jingman kajungi kum kina ka SSA mana mangapet ia ka lawai kajungi kum kina ka SSA ngui ka don hapdeng ka jing artatin bat ka don ka jingma ka bakrau kumangitip bahkan ka skim kajungi kan ka SSA kajungi kan sakut no laus nem arjar arpunrio tenrai hadu mentamene kumbangila juyaki nakapor sikapor ngila jumi madan la bun telikisnem hadu mentamene ngila penlong ya sibun ki program juyaki ki jongi ban dawai ka sorkar ban kerpat ka sorkar bahkan syashkor ia kini kijing angnut ki jongi batkan pen orlong ni kini kijing dawa ki jongi Henry ngi i menta nakaliang ka sorkar khamtam nakatanat puli puti umala kaman rembui ngi i lengba ki respon ke jungu ngi i lengba ki reaction ke jungu ba umdon jikit kli ya kapule kaputi ngi i ula tetkti ye ki jingdawa ki jongi khamtam ban chief no eka pus jungi naka society syak ejection ngi i ula tetkti ula saikut mau baru chief minister kila tetkti ya kan ka jingdawa ka jungi ban itu no yangi kum kita kinong tray sorkar kinong tray kum ki school sorkar mai para orngot kila tetkti bat kila kentat war hot lada idon kano ko jingya kran kumai let's say ngim pada du jingkerman tan adu kata-kata Henry ngi i kam don shu kano ko jingkran nakleng jongki bakin thaulat habede bakane Henry ngi i kila kran betang shikentin bakata om don kamun itu yangi bat kata kalong bet labyang kena kata kadaw kum uway na kina ka SSA ngapen pau ba ni don ka jing susi ka bakraw bat ni penrem ro ya ka jing kren jong u ejection minister hagu kapur ka jing kren jong u chief minister ba baro ki jing kren ki jongki kida ki jing kren ki bom don jing kli ban kentiu ya ka puli ka puti balai umal kaman rembui
uang bayangi kina ke SSA nginum laban thung nginum laban itu kum kita kinong tre surkar ni kum kita kinong tre ki school surkar namar bala thung dak SMC balai pat itu yang kum kita kinong tre surkar Henry habopun ki kam la pressure yani la kalong haka election duty la kalong ha census duty la kalong ha kinuke ko benta na kaliang ga jungi kum kina ke si ngila kongo bat ngila ya trelang ban kentiu ya kapuli kaputi Henry maki mata balai ki thirti ya kane balai kibu jing hana bom don pisa bom don lat Henry bangi ipat kapisa ka don ban siu ka tulop ka jungi om don pisa mentala san na yum yo tulop drum na roning Henry ban pelongi kita masa ki ba per bahu kapisa ki don sipun kapisa naso baro kane kadai ka jingyo silang khamat yang ikum kina ke SSA nasusi ban pentip syafi menta hapdeng kini kisan banai ka ba mangi ngim yo ka tulop ngiladu bon kina kai SSA kilo don chen riu nyongut ki prano ke SSA chungi ki bala do no nai yala ka chung ka jingin ki bala khlano nang ka putai namar kajing kulat kajing ki ban pha sumar ban let pha sumar ki hospital ki babiang kim don pisa ban ngasusi ban thu phi ngilamat sibun ki jing lengba kini ki benai lengba kini san benai ka bang ngimyo ya ka tulop ka jongi tenre hapdeng kini ki san benai ro ni kani ka sarkar ka jongi kala sngap jarja ho ngila penlong ki sipun ki pram ji ki jongi Henry haduk menta nimpat yo ya ka jingsu ka jongi ho na kaliang ka sarkar kala kular ban ai arbanai Henry haduk menta kampat boy kata ka arbanai mal kata lembak ni ka video ka joma na kwa ban pha ya ka message ka basai bana kaliang ka jung ikum kina ke SSA nginom syong that nginom syong klik ti kat bangim pat yo ya ka hok ka jongi umtanga kenturu yaki paradok ki persnam ka jongi soba kershan lam yangi soba don kat bat ngi khnang bang inang la ban shushu ban chakri ya ka riu ka ban riu ka jongi lengba ka puli ka puti hak juga por ngakir padru yaki nong mi mat badon buram ki jongi nadu ki MDC nadu ki MLA makin soba ban yarap lem yaki jing ki jongi kin soba ban kren lem yaki jing ki jongi ngilajit ya phi kum kinong mi kamat ban ya tai yaki issue jong ka pen riu ban ya tai ki jing ki jongi kum kinong shung snong hatu mangi kum kinang ka SSA ngimdai shu kita kinong shung snong ngimdai shu kita kibadon nak imlang salang habakat kini ki jing ki jongi kina ka SSA ngam yu badon khamtam kibadena ka ruling party kin krani ki jing ki jongi kin ben pau ki jing ki jongi bani rap lem yangi kum kini ka SSA nak kata daw
ngakan tu ya pi da ka buram so bahaya rap lem yangi kina ke SSA kenang bangin ang la shushu ban rat deng khong ke jingbit ke jing ana ban kentiu ya ka puli ka puti ban ngakwa aru ban bu ya ke jing kerpat ka junga kum weni kina ke SSA balada pikwa ban kentiu ya ka puli ka puti dan ne kataka quality of education so babu ahmad yang ikina ka SSA ngimsim la dawa palat yak ka bangi de bandawa heringi dawa ya ka hok ka jungi kumbalong lem hakiwe ki state hakiwe ki jela balai tang jela mekhalea umla ban kentiu ya ka pulai puti umla ban shiming kina ka SSA kum kita kini kai sorkar kadon jing ayu ban shu aidau bom don pisa ban shu aidau bom don lat nasngo makamlong kabadai klem da persyang klem da thau kilat kumno kinwan kita kilat nak kadau kentang yawan kentu ya pi kum ki peran kai SSA tungin yang teli kawai kejimut kejing berkat nang menginyo ya ka hok kajungi ka bangila dawa nak pos na kentu ya pi kum kina kai SSA ken thai bat shinra tungin ya snok tilang bangin ya kun ya kini kijing ki jungi kum kina kai SSA kublai shibun kublai shajar ngo